Kani ketika batesi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balawan rasha pi da ka orange nisan, lom so po niya fabricate shillong. Ki Pulit jangka umulong Beat House, West Jaintia Hills District, ki ba Jingpahara surok ba, kila yok ban adun rupusan ngot ki Jylla ki bla Phet tu na Clear East Jaintia Hills District, da kabari hapo kawai katrok kabadan yung number AS01FC3389. Halor kini jingja kalong pat kabalingok sisa bakumnu kini ki brio ki yok ban Phet tu nadu Clear haba ka Jingpahara kerdop kabadan hatuber syok shri East Jaintia Hills District kalong ka perking pha namar ba ki Pulit ki ba Jingpahara ha kini kecaka kita tok kit benya bin pa bin ya ki nongnya kali bat kita panru ya ki sakhi ki sabut shwaban pelaj ya kali kani ki Phet tu ki Nongtrei Bylla Jylla kala ja ka Sien ka ar namar dang ha ka arpu pratri uyayong ajar arpo haduk san pusan ngot ki Nongtrei Bylla Jylla kila yo Phet tu na Clear bat poish do bernihat Riboy district Haga jingtok kit jingki Pulit kini ki Jylla ki layuthu bagi ki nong belasngi bat ki bertemu ban Lait pai syasor asam da ka bari apo jong ni ketrok halor kini ki jingja da ka jingsim kya jong ki Pulit jong ka West Jaintia Hills layok ban bat ya kini nong Bylla Jylla anda ki la poi ha umulong shwa ba kini rong sha East Hills Hadian ke jingtok kit ki Pulit ki la pen pai biang ya ki sha Clear namar ba ka sorkar kampat sha ban ya na kawai ki Jylla sha kawai pat